Na kijingruai election baro jong ki parti saing pertai bo per hapo kajela walada kila ban pensyong shet kano ru Henry tang hadin baladap ke election jelang kija barjak ki kenja ajar. Henry ke basngau phala kalong ba kijingruai election jong ka parti VPP la ne ka Voice of the People Party ne ka parti jong upra kadang syong shet bat ka pentang syong shet susu ya ki breu om tang hapo kajela Henry wat syabar jong kajela ru kumju bat om tang hapo kijela hapo kari jongi Henry wat syadu ki weipat ki benta kiri jong ka partai dang ha kini ki khniat singi ki bala legru uwei na ki klur bala pau ba ki social media ukili pel ubadei nagasdang mindu tuleni hatanzania ubala le lipsing ya ka jingruai kong deng kong na ha upra ha ka ba kane ka jingle jong u kala saprang stat pa ha Instagram YouTube Facebook par ha ki wei ki san social media kham tam ha po kane ka jala jongi menta pat sa ka wei pat ka video ka bala pen saprang stat ba ha ki WhatsApp Facebook ha YouTube kumju ha ki wei pat ki san social media ha ka ba wei ni kirang ba khasi ubadan ya kasap kerpang ban put besli ubala put ya ka jingruai kong deng kong na ha upra ha ka ba ka video ka bla ring yu kala saprang stat ba ha ki san social media ba per hapo ka jala ka jongi